Peit paralok, kane ka mobile hangne ka ïatat dor. Ki ong ba ki ïoh offer, tip ka rare tip shisha, peit. Ka dor kane mobile 349. Ka mut ka dei shisha ne ka kam kai ne? Phi peit hangne ka video phin ïohi ba kine ki dkhar ki dei ki nonghak. Bad nangta lada phi leh kane ka mobile, lada phi ong ban online ban order, ka phah siew pisa shuwa ïa phi kum ka dor kato. Dei wat ju ngeit kum kine mo. Namar kine ki dei kita ki ong ki scam, kumba ong ki phareng mo. Te phi lah ban peit ki thok shisha kine ki dkhar, nga la leh leh ïa lade hooid. Hynrei kum kine wat ju ngeit, wat ju pyndap, wat ju leh ei ei hangne. Namar balei kine ki dkhar ki lah ban shu ïoh pisa na phi kum ka dor kato ka mobile ba ki buh hangto. Ki leh tang kum ka frame te ban pynbeit ïa phi ki paidbah. Phi lah ban peit hi da ki khmat jong phi ha kane ka video. Sngewbha follow, like, share ïa kane ka video sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.